yalam jong Nongpo Region Auto Owner and Driver Association Riboy District nin ka step ka khatway terik naiwing arja apsaw kalalej ban yakendu ya urang basnong ka Nongpo bat ban IT ya ka dustbin hakaba kilalej sendan ban bu haki road jong ka surok ba bat kumju haki dukan harengkat ka jingkan tukan pham baki dei ban pendon kam hok ya ki dei ki dustbin ka ban long kum si benta ban te lakam ya ki jing pendon kam ki paj ba ya ka surok ba kum ka jakabret nyut ha ka te ka ju ka sngi nakaliang kinong yalam jong kinong nya auto kilalej ru ban kendu ya Deputy Commissioner ka Riboy District ban pen itu bakila dep ban penbiang lut yaki kot kisla jongka association hakaju kapor ban ai kubleiru halor ka jinglong kloi ka office UDC ban yetre rangkat baka association Lai poi lang hana kapor mata bar kun lecer kateng ni ai kublei pang ithi be sim khai ni kamna du kisnem ora du kibana ba nyo do khasau trek ba nyo ni asim la yo ino kit kamat mai ta haru kan ka singi mata daga jing tris tam lang jing baro ilai wan du ban yo ik daga jing tar bar ko jing approval ba ayo bisi kadang approval pengiyon bisi ko bol pala itu na du government yang bagi dadi association bo pura jong nong po pare oi no po jon bagin pentulun e kam nang is khamat Tibat ngi layo ru bani song bani pli jumut batu disi mentas pang bagi layo bani song baru ko tak aja sebab gadak ting song baru sentiu ai si mental ba ung gadak bang ini nang pentulun ni kam sekhmat lo ai jumut ingi nang pasion ba kiton ki scheme kum ki free medical check up ki driver bar bun te baki un penio kita ki scheme ko ai jumut ingi men kum kita ki pension scheme kum ki insurance scheme te batang don skiwe bersai jimut bing sai syong kerpang lo hini kistayo ki bansawan te negeleng jingi ngai ngo ba disi la ai jing trelang ba government kan tip banane skmat lo bingila do ban sim si ai la penalti ba jam ba niat skmat banginang pula un petulu ni kam daga jingi trelang nomor ba kum kinong nya kali nginum lala ja ka ti jo an sin kes ngin gendo ba te dan nomor kata ngiwan hang ne ban penjan long bangin don ke jing trelang don ke jing bamsai nomor ba kinong nya kali teng don ba ngim danang than ki an ki rul ndre ha bagi don ki ber ki ba hajan ki an ki mot ba kin hikai ngi ma kumno bangin ya kai ba korkom ko banyak kali ka bari ba bam dei ka bangi hab don lesen hab don ke sipki hab don ka met ka wasai ki khan neng teng ka met ka betlot nginya kali ngi hab kit ki min sindur ki ba koror ka basau sangut man kasni jadi ma ban beng ita ki baro ndre ha bangi yo ngini ki hikai ka mot ba ni so ko ben ta ba kan ka por ngi siyo ki sai ba na ne ko menem step por ka ba shipo bijim step ngila ai ka jing tho yo rong ba sno jong po propar ba kadun ka demission kan nakaliang jongi bu chon ka nakaliang bang sedang de barit hadin ngila yo ini jing tho na po disi bala itu ingi kumino ki kam pura jong po propar ba wai no po region ta kumur ka jing sedang jongi menem step por shipo bijim ngin sam itu kitin desben ka ta ka bang ai ko bahama so ka dar sno ba kila nakaliang dar sno ka ai ketika yang tikumon kala ada ai to ka jing tip ba hakalai po trik ba une ubnai kasudon ke jingpun kicnong ke on ke sewer lang ngiro baginya bagini mi lang di barbaro nomor ba badia pun kuit ka sino po oi nomor ba ka jingkuit ngini kisni memta kalau don kamsya nomor ka jingkuit war ka jingkuit jingkya jung bru ka syong ha ka jingkuit bi lada ka jing jopo kalau jeleh jingi baka war ka jingpang jingtom bro kam dala ban kan rea andre ha bagai don ka jingkuit adon ki jing tenan tingin pun kuit ka ta lai fotrek ro kadon ngin sawara abiang kita ki jingon kam ma la de gino kam kan ngin sadon pengi wara pengi disben nang niskmat kesa air ke jing trelang de ngalej meneru hadin tu ngalej yo sapo ditior ngala ya keren bu ditior bau penyo ingi satu office ngale keren sayo ik office kandiat sngi ngin sapun bahai tu office ng select ban plino ik office yung association ro nala khat saus nem kini no lam barim te try wat office kam don nrengi menta nang tangkam basau banai te ngala alam penyo ik office so bang ya syong kenduk kam la long kino ki try wat hit auto thumai lane ki bawan renew ki kot islagin ki Esngobang wer ba kinwan kenduk ikasyon markan don hi kata gajing perkan udung bitu oro te ba lese kan don kanu ro ga haka idea ujung ki mah bakin nyerap ingi te bakin wan kenduk ha kata office bengi library ha kata tarik masawan tulis